Tiah kani kebentar ke baar ngi ye ba kini gi farisi kila sedang benting ben kenyo syafhang kata kajing hika jong jisu ba kila banaba ulah hikai ru ye ki baduk ki basuk ki barang li ki bajuki bad omde tang ye kata ru habau hikai ye kita ki pajba ukhot ru ye kata kan nyam jong ki farisi ka dustur jong ki ba kadai kan nyam jong ki besain kan nyam jong ki thlen dan dah ba kila sngau ye kata kila dumong baru kila bitar hadu kata-kata bad hang neu Nikodemus ulah ang ru hakiba utau no hikai amba u hikai ban pelait luj ya kata kajing long mensim jong gibriu hang ne swa parthai nrei u yele ru ban kentho lane ban phut ban rat ya kata kariti ka dustur jong kata kaniam jong ki ju jong ki kabadai kaniam farisi lane kaniam sidasi ti hang ne u Nikodemus u la kali haki utau nang hikai u ba hikai kita pajba hato ule ne em ya ka kamba ti hang ne kini ki farisi kilas ngam bat ki ang kimpat bana ba ule ne em ti hang ta Nikodemus u ang kin saya pet nang ne syakman tiada nang tala ye ibo Petrus ulalai phai sieng padanda bau la poi ula banaba ka kemi jong ka edan kalawan thia pang hieng jonggo temo u la jinjar hakata kadung hakata karangli te kumno la ban pe ya kata ka bri ko bapang bat ya ka kurim jonggo te hakata ka jing sngaw ngia jong u ulami shabar te anda bau ulami shabar ulamut ban lai tong da kha tang bau niu para jong u anru ong ba kadon ka khubar babha ba kipaj ba kila banaba mesayau lawan dan Reu Simon ula keliu andru bau tau mesaya udai baru spa udan jing dong sem nem udai rong ba sipai une udai utau nong khaye na Rei u andru pade ula ong hoba dai roi we ulong kum kiri paj ba kum makihi I kumba uduk usya hi dan Rei u Simon pade pen sngap syu ya kata namar ba ulas ngaulang kamkai namar ba kat kum hagajingan jong kiju ba anda habau tau mesaya un sawan lane anda habau lawan kamut ba unlong kum kita ki rang ba sipai lane kita ki nong sensiar ki bakrauber ki bala ban penkela ya ka perthai ki marian teh ba yo sngaw ya kata bau tau nong hikai mo ulong kum uta u rupaj ba hi sngaw ya hab lane sngaw ngan kum ta u Simon Petrus walaupun kam baru ngap miri ya kata ka jingkren jong Andrew teh din nang ta pade haba u Andrew ya I bau tau men jong ngap temu uru la ngap ra ka ngap Tihaden Petrus su lemot dan leitong dok khana tangba Matias pada ulalai buden yo dai balap ha dominas namar ba kumbal ang hakabanta ka banangkong ba Petrus mjusiu khajana syaki roman dai namar ba dominas udan jinge dai ka sab sab ba Petrus tihang ne Matias su ulalai buden baru ulaap ya Simon Petrus ban pek kenya kata ka kam ka jom jenggu ba ulet hikana nem bad Simon Petrus ru la tong dok kha baro shisni baro shimen Rei ukhrem yo watang iwe te kata ka jingbom yo dok kha jung ulas dang ban dumok yo belai ula keliru ho belai baru ula ang ru artan ujaj belai ayu ubakum mame mela pelong merau yangi po keri ejem bad hadin nang ta mela pelaj yangi na kata ka jing syata merau henrei me ya lampan ban yangi supo riklau bad anda habang ila light na kata ka riklau ngila pois kata ka jaka keri ke ba mela kular Andrei pade ngilong merau pade hakinong Persia hakinong Greek bat mentaru ngilong merau hakinong Roman hae kata kajing lai lu jongi ha hae kata kajing lai lu jongi ti hadin nang taru ula ong syu bro sisngi ngelatong dak khan reng klem yo watang iwai balai membu dak kha kene kawa kat kene kajing dum te hang tau la dumok meroi yo balai ti anda haba Matias ulo yo I kata kajing dumong jong u Petrus ula I coming baru tau ksuru ula khrek ken ban wier Rei Matias ulang ba kiberiru tenteng anda bakla dumong ki wier hi kumba wier ki ksau bat si kentien ngan ong hi ki paranong ngam bakane ke jingsem jong Petrus kalong kumangi hi kiberiu habangi sem ye ke jingkur khono boleh ngi klet ya kata ke jinjanjar ke bangi sem ke jing im jongi denam dei Rei anda habangi la sem biang pat ya kata ke jinjanjar ngi kan mau biang ya kata ke jinjanjar ki ba mensua ki bangi la sem anda habangi la kan mau biang ya kata ke jinjanjar ni sedang ban kena ni sedang ban kentho yo balai te ni am tang ba barbor pede bang yo ya jingker ko ngiklet ik tagi iki e para tang ba ga jing sisya hakata ka jing yo jingker ko jongi pede ngi dai ban kenau bha ya kata ka jing sem jin jar jongi namar dai lang ba jong kane ken kabala ru ban aim sim yangi ban pendej yangi baru kabala ban te ya kata ka jing im baru ya kata ka jing long briu man briu jongi bat omdei tang ye kitaru Andrei ke baron kam ka long ba kine ki jing ki jin jenjar bat dei leng ba jongki kila bon wanra ya kata ka jing ye dei ke baya jan ba padeng ubriu baru belai namar ba kumbala tho
haka shithi jong upol ka baar shakinong korin kalan nong ka baar karkhot ka bakhandai ka ongkum ne ula ong hanga ka jingai e jonga ka biang phi namar ya ka bor la panjanai haka jingtolot kata ka jingtolot jongi kadai kata ken ka bangishim jinjar te kumta ngakop snobha haki jingtolot jonga baka bor jong upis kan dup syong sa hanga komon ba kata ka jingklan jong ubule ka jingklan jong Kristisu kan la ken ba e bor yangi haka bor bangishim ya ka jingtolot ane ya kata ka jinjar Basa kaweru ngakwa pensai mo perlok ki prabanget ki pranos ngabru bagi don ki pranos ngam ki ba kwa bantip ba balei bang labu ya ki sin dan kita ki kep ki ba omsham la tha ka bible bang awan ra hang ni hoj kata ka dei jing sisha tang ba ngam ong ye phi perlok mo lada tha lut lada le lut ya kita ki ki ba Jesus Christ ulale ha ki pormen shwa ya kita ki kamba junggu om don kot don slashu ki bala pendap dan rei hang ni film pede haswa bakin shna ya kan ka film ya kan ka series ki le ya ka research sha kata la ne kita ki jaka ki bau jisu uju le ujuan uju hikai kita ki pajba la ne la ban ong ba kita ki jaka bau jisu uju le ya kita ki kamba jonggu ti anda ba ki le ya kita ki research la ne kita ki jingbat menia lengba na kita ki jingithu khana jong kita ki me ki parliament la ban ong ki oral traditions di kita ki jingithu khana jong kini ki megi parliament mo hapo ka traditional ne ka dustur jong ki ju te anda haba ki la shem ba ki ya habha bat kata ka jingtho ha bible nang ta ki la ban at shu la ne ban pen bha shu ya kata ka story la ne kata ka jingyat enti jong Jesus Christ te ka jing sngaw jong ka long ba ladangi la shu ban wat bania ban shem shu shphang kata ka jingle jong Jesus hato kamlong mo ka babha ban ya kata ka ba la don lepa tengah try bangi kwa himangiru bantip susu sepang kata ka jingim lane kata ka jingyat lanti jong jisu nrei omdei ban penkelap pade ya kata ka jingtho lane ban pendunaru na kata ka jingtho nrei ban penbha susu ban a susu ya kata ka jingsisya na try kade ka babha dei namde te mentang ngen bila sngau thu ki prabangen kumju ru ki paranos ngap te to mentang nya phaino shaka khana Simon Petros kata ka por was ngau jemdau habau kren yu belai rum yos ngau hre ya ta ka jingsawa te sipang pade kine ki paralok nang tong dok kha jong u ki lawan bat makiru ila yarap antong dok kha bat u ndregi klem yo watang iwe tak hadu da sai ka beneng bat andal asai pade ka por step kila ya i bau jisu na jengai ula hikaya kita ki pajba harut jong ta ka wa te andru pade namar bau la tip sipang jong jisu Kristus kumta ul ong hoto men jong u ude utei me uto u nong hikaya ba bananam bah bade na po nasaret te hang ta andru ula ong ho men jong u bakin dei ban lech sejan jong u te usimon ru la lech la ka lech kata ka jing penbor jong tau para jong u te anda ha bakil apoy sejan jong jisu la karpan usimon Petros bon ai kata ka lieng jong u bo unjeng na jong jong ka khnang ba unyo ban ai bha ken ya kata ka jing hekai jong u sya kita ki pai nong ngam te hadin nang tau jisu la shim ya kata ka jar ba ula hikaya ki ba ya kane ka jar ma ban tong dak kha bat anda habala tong ya kata ka dak kha omdei tang si jaj kata ka jaj dak kha kebangat hakane ka jar re anda la bret ha ki babun jaj ki jaj dak kha ki bangat lang hapo jong kane ka jar te kita ki pat bar ga ang kadai te jisu ru ulas dang ban ai da ka farsi ka bala ban kantha ya ka jing mon jing perkhat jong ki na ka bau ong ba ke hima ki baneng kalong kum ka jar ha ka bala bret da Simon bar andru bat kata ka jar ka baki bret hadur yau kan lum ken jaki jaj dok kha baro wat anda kata ka jar kaladam Simon baru andru ken ring ken ya kata ka jar syareng kau bat hang taru ken ya syang ban ya penbenta ya kita ki jaj dok kha ki babha na kita ki jaj dok kha ki basniu bat ya ki babha on salum ya ki ha ka jingdiang bat ya kita ki basniu pade Simon baru andru ken saya bret ken ya ki deineam te kita ki paj baru ki ong kadai tiu jisu ru la ong shu kumtaru ken kan long ka bawai ka perthei ki angel kin yami no ban penyakhlat ya ki babha na ki basniu bat ya kita ki basniu bret na ken ya ki hapo kalawar jang gading te heng tau jisu lakli ki singu thu em ya kata ka parsi te makiru ki li ka ngo hoj tang ba ya kata ka jingmut ba shalandet jangka kimpat pe phang namar ba om judon baju hikaya ki te hedenang tau jisu la aya ka jar hau Simon Petros par ul ong hu khi Simon lek tong no ya ka dok kha jong me andrei Simon ul ong hu wow ko nang hikai mila tong dok kha bro shimiet andrei ngi klem yo watang iwe shalanai
Nrei u Jisu lang u kilit tong me persyang tang sisian. Te hang tamu uru ulalej lakalej. Te nrei anda haba ula bread ya kata jaring u sepo jong kata kawa. Te hang ta ken kata kaling jong ki kala no siliang namarba kala khia kata kajar namarba kila mi kita ki dokha napo jong kata kawa. Te hang tau Zebedi bat ki khonjing u Jacob bat Yonis kili i kata kamphala kumta woodwood kila lecha kata kaling jong Simon Andrew banyara bantan lang ya kita ki dokha. Bat hang ta kita ki pajba ki bala sakhi ya kata ka kamba jong Yesus Kristus kila yalengo hadu kata-kata. Bat om dei tang ya kata ru Nrei Matthias ubala amin ya Simon bro simit ban pej ya kata ka jing tong dokha jong Nrei ulaya i bo Simon uklem yo watang iwe dokha. Nrei menta pade kila mi hi kita ki dokha nampo jong kata ka wa. Kumta kala kata kala penlango eu. Kumno ken kata kala banjia. Te hadin nang tau Simon ru word ulale sejan Jisu uladam krup akhmat jongu bar ulaang konang hikai babha mendai ban pet no nakani ka jaka namarba ngamdon hak bandan hajan jongme namarba ngade unong pop basirkhe alale iki pop kiba memla shu ban modor badanda ba u Simon ulaang kane u thau syakata ka jingpen khen jong u ya kasngi saban lada pinang kan mau ha ka patwan te kane kasngi kade kasngi ka bakantang ban kan mau yu blei nreu Jisu ulang u ko Simon to khmien ki khmat jong me sanga bat kita ki e bara ki ba melale nganam nyau tang ya ki watang iweru bat Simon ru ulang u nilaap ya me ko unong penem jongi medei uta ukhun lang brod jong blei balei me pen slem hadu kata-kata dan reu Jisu ulang u me wat khuslai ko Simon ndrei medei pen subut yanga te hedinang tau Andrew ru ulalej sajan jong ton men jong u baru ula khre ban but lang yau Jisu bat hadin nang taru Jisu ula khan yau Jacob bat Yonis ki khun jong Zebedi kata kapor bat Zebedi rulang ki khun lej but yau tei unong hikai utei mesaya jongi unong penim jongi ubangi laap daki hajar snem ki khun lej but unong pen slem andang lej phai hieng nang saya thu ken ha ka me jong pi ba kita ki khun jongi kila syam yau tau nong penim jongi ngatharai ba ka kme jong phiru kan kmen hadu kata-kata temakiru kila lej klem da phaidin shu te hedinang ta Simon kumbau de ubri ubakham syapaj ubakham komik rumalung mala ulaong Jisu ani Jisu lada medan lang bat ngi kane grup jongi ban yatong dok kha ani ke business jongi kan long ba biang hadu kata-kata reu Jisu ulang u wow ko Simon bapli kata ke jing tong dok khale kam da don kam me hadu kata-kata nrei nadu manta kasngi mede ukhunu jona ko Simon ngan perlong ye me kum uta unong tong briu te hata kopor u Nikodemus ulai mi syaka potok jong u Yonis nampar baptis namarba ulas yasit potok agi roman te ka jing thmo jong u mulai mi shu Yonis de na kadaw ba kwa bantip syapang jong tong Mesaya baki khod u new teacher la neu taw nong hikai ba thamai la neu baki briwi khod u rabai ten re Yonis ulang uwa kan mantai ayu yu ubon yathu namarba ka khubor jong taw Mesaya kan sasapreng hi nang ne syakhaman bat ka perthai kamla ban set ya kata bat andal apoi kata ka por Nikodemus satip hiken ya kata khubor syapang jongu pasaka weru u Yonis nampon baptis kwa ban yathu yu namarba ki ju khamtam gi Farisi gi Sadusi khamtam le ya ka Sanhedrin ki ba ong ba kata ka dei ka ying dorbar thawan jeng kiju balada ki shem yo no briu ba ya la bakla ya ka tora jongki tane uba khamlong persya ya kata riti dustur jongki kila ban penyap ya ulane ya ka tu Yonis kwa ban yathu than syapang jong Jisu namarba Jisu ke ke bau ya lap kalong persya ya kata riti dustur niam jong kiju te kumta habau Nikodemus shem ya kata ka jing ajubab ka biang kumta ula phet nak ta jaka tiadin la ye rubau Petrus ulai phasieng baru ula yathu ya kita ki baro ya kita ki kamba ke bau Jisu lale bat kata ko kurim jeng uru kadang bun kam hi nrei ailan yathu be namarba yalade ula dap da kata ka jingmen namarba kata ka jing syem jeng ya kata ka jing kerku ke bau umla ban mudur ken bat kat bau nang kren ru suki ula nang kemen hi ban iman ba la bandai ko bor jong mensim bukut ke pendap yu ya kata ka jingkemen pok mensim jonggu baru le thu aka ba utau Yesus Kris ubayalam syakita ki baduk ki parangli
syek tagi beriu ki bajot ki bape ula bandai utau mesaya jengki uba ki laap deki hajar-hajar snem bat hangniru Simon Petrus ula ong haka ba ukwa ban lej bun yau tau nong hikai baru ukwa ru ban i no ya kata ka kam tong dok ha namar ba Yesus Kristus ula ong uba untong no ya ki beriu baru Simon ru ula ong haka ba umtip bat ngau thu ke ke jingmon jong kata ka jingtong ya ki beriu tang ba un lej bud ba Yesus paranda ba ula ong kumta ke idan kala phai sedian baru kalayam Teo Petrus ula ting baru ula kham sngo kumno hire yala de ma umon ba ko kurim jung ugla sngosi namar barbar kat ka ba ule kam jupoi kat kum kata ka jingmot ka jingkwa jongka u fail be litong dak haru mentai nang ta lek khayi de ka eke ru umran jingmi de umon ba ka sngosi sakawele un i no ya kata kam business jung u kamon ba kan yap ke jing kasem na e kan wan ka jingmi ten re hadien ke idan kala phai din si u kalong baleng sngosi ko ukurim jonga ngakemen ken anda habang liyo snow ya kata ka khubor namar ba mangaru pom sim jonga ngal ap khmi lenti yau tau mesaya bat ngakemen lada metre lejbud yau tau nong hika jongi te hang tau Simon ru ulayo ya kata ka jinglai lej bar ula kemen hadu kata-kata te den nang ta de da jingkemen ke bala pendap yau Simon Petrus iman wat tangi kata ka jasngi jung uru la klet ban bam na yeng ula lej baru andru para jung u bandai ya kendo baru Yesus hakawai ke khlau bat hangta kenya kendo lang bat kiwe pede kita ki nong bot jong Yesus kumu Jacob kumu Yohanes ikon jong Zebedi bat kiwe bat kemeri ru kalawan lang hangta namarba nadu ba kala yo ya ka jingpung khia naga kti jong Yesus Kris kala bot kenyo ke hangta ru kilaya plan ban le shakawai ke jingya tho shapo ka nong ba kana ba kata ka jingya tho ka long hagayeng jong gadina bat kayeng jong Rafi ba ukhuan jong ki washer unya tho bat ka Sara ka khun jong ka Hela baru Abner te syakata ka jingpen khre jong ki yakata ka jingtin tiu kurim ka Mary ka kemi jong Yesus Kris kala da nado dang step manyarap kam ya kalong ying jong gadina namar ba ki de si prok ba padang ne ke Mary ru kala thu gadina ba ukhun jong ka Yesus Kris unsawan ken syakata ka jingya tho bat hang ne gadina ru kala kemen hadu kata-kata ka ong ru ba ka kemen ladau nia lamlang bat kita ki nongbot lane kita ki senran jonggo tang ba ka basngeusi pade ka long ba nakaliang ka long ying jong kadina baru Rafi kade ka long ying jong ki ka bawan nakalong ying ka bakhamduk ka bakhamduna den re wala ka tar ki bapli ki yele bej ban penpu penping ya kata ka jingken teu kurim yo khon jong ki pat ya kata ka persa jong ki sakawai rukin hab ban penyadai bat kata ka culture bat ya kata ka spa ka pho jong kata ka long ying jong ka Sara namar balai ba ka Sara kawan na kalong yeng kababiang kabadam kabadon kabayam te kumba siteng sngi ai pede li i ba ka Hela ka kemi jong ka Sara kalawan kemi ya kata ka jing pendem penbej jong kalong yeng jong kadina pad anda ba kali i ya kani ka hupa kadai ka caka syong jong kita kinong lai kurim kelas dang men tho kelas dang ruban ben ban kho ka ong ba kane ka jing pendem kumne kamna itenan hadu kata-kata Andai kadina apa dia bapli kalau ong ba kat kum kata ka bor ka jing ya bor jongki hilale hi kat kum kata ka jing kat bor jongki pat anda haba ka Hela kale snau kumta kam banse ka haban kubum la ka kubum action tur jongka ya kata ka poru lai i ba u Thomas bat karema kidang pen kre ban lekit ya kita ki Q1 sakata ka jaka ya tho palang new Thomas ula ong ka kala dei ban ai extra CQ ya kata kawan wa unted extra nakabenta jong kata ka longjing ka barake ya kata ka jing khawai bad ule khnang kumne nakadaw ba ukwa ban pen impress kenyaka ban pen i ba ulong bos bun uba jensur gin kemen sim nakabale kumne khnang ba karema kan value namar ba itenat yaka bad karema ru kadei kanong diwan bad uniu Thomas pade ude unong deliver ken yakawan tiharin anda kila poi ka ying jong kadina kumta karema kala ai hakadina bahkan tes jika kawan namar bahkan kawan kedai kawan kepala sina kerpang nak menta jong kata kejing yatho ti anda haba kadina kala tes ka kala ong bakata kawan kalong kebajanai ke babang haru kata-kata te hang ta si phangru le i bau Yesus bat kita ki senran ki konhon jenggo kila poi kata kayeng baru Yesus ru wood direct bed hakak mi jenggo ula kedup yaka da kata kejing ien bat kejing kendek mensim te karema pada kata kopor anda haba kala i bagi tagi pajba kila khambon kumta kala nyau yaki bat anda kala dep nyau kala li yathu Thomas
kala ong ba kita ki pat ba kila kot jen hadu prap hotam ngon ai ten reu Thomas ula ong ba yo le se kala hi bandap la kadap namar ba hakin reu phongot ki breu kum balai khiu ki dang sam bat kane ka wan kadon kum ba sau khiu te kita ki ba prap phongot kala bandap la kadap te reu wala kata ru karema kam pat sngo hun tang ba kala snap la kasngam ben te kata ko poru le ye ru ba kita ki pat ba kila sedang ban poi kila syat kila kemen ki arwai kila ya sngo ha baru jisu ru kata ko por udang pelut por bat kini kena red imat bau jisu jus ngatanan bed ban pelut por bat kena red uit ba ya ki hadu kata te karba kata ko por kala nang ya kita ki pet ba ru kila stang bon te ka wan ru kala ya shat te kata ko por arteli kita ki khiwan kila lun badai namar bagi arteli kita ki khiwan kila lun kum tau Thomas bat karema kila sedang ban khuslai kin kumno kin la ban pandap te pet ba tat hadu ondala poi ke khandai ke shipau beje pormen te hangni kila persang ban the na ko ken khnang bandap anrei ki ong ba loda kin the da ko kan sablat ken kata ka wan bat lada ka balat ka wan kan ne kan sapen le ran kan pen po dor ru ya kata ka yeng kasem jong kadina te kata ka jingkul lat jong ki kim tip shu ban le kumno kum ta kila rai ba ki ong ba kin sam la ka sambet kat ka ba kata ka wan kadam kat ka ba ka kot hagi ta ki paj ba baranda ha ba ka alut te kim tip shu ban le yei di hadin pede layo iru bagi kita ki ba kan bagi nang jadi kita ki kelat di wanjung ki gilas dang banteli patat hadu bau abner kupa jong kasara kurim jong hela ulas dang ban knyum ya kata ka jing kasem jong kadina ula ong ba kaja jing ayu kum kane ka ba omla ban penbiang watang ya kawan tianri anda ba ka meri ka kami jong jisu kalau yo sngo kum tawut kala le jatu hau khon jong ka kalau ong ba kane ka kam ka long ka ba hadu kata-kata ba kane ka yeng kalau lut kawan jongka kala pun poi se kajing klem ran tinggal ong jisu ba undai ban yarap ken ya kene kayeng den reu jisu ong ba ka por jung u kampat poi menta den rei ka kmi jung u kal ong u lada kam dei menta lano ken khun den da ba kal ong kumta jisu ru ulakan mau ken shaki por ki bala len bat kata ka por ka bala len ka dei ka por ba udang khana bau jisu ju smart ba ban le shek sinagog marwai ten rega kami jung u ka khang gen u ban let man la ka singi namar ba ka tieng jo bau shakit na ba ki briu ki bom itu ten reu jisu lang hakaba ada kam dei ka por yang manta telano ken me ten da haba ul ong kum ta ka kami jung u ru klas ngam te manta hang niru anda haba ka kami jung u kala pen ken mau biang ka ta ka kentien jung u ma ada kam dei manta telano te jisu ru ulas ngap nya kami jung u te hang ta hiru jisu long ha kita kinong irap kam ha kata ka yeng jong kadina bat kum ju ruh karema hau Thomas pakin ya pendap na ada ko adu pandadap kita ki khiu ki badan hangta badan dah ba kila dep man pendap tu jisu la rung spo jong kata kamra bad hang neu Thomas ula keli hu jisu memut ban le ayu kenya kene ko memut ban pen kelawan maya ka jisu ula ang bet dera ko me te Thomas ubriu ba im tang ha ka business ki ei barok ki jingle me shu nyau bet ki da ka jing khen jong me bat hang ni anda bau jisu ula ang kumta Thomas sngatho ya ka ei bau jisu ukren te hadin jisu ula ang sngaubha mi shabar Thomas kan le ya ka ei ka bangan sadai ban le te Thomas ru lami te hang taru jisu ula duai ko pa jung ban ai ngoi haswa bong le ya ta kamba ban hang ni anda bau jisu ula duai kata ka ka kelash kawan anda haba kala kelawan jisu la khat ya ki makin samna ya kata kawan syakita ki pajba ki bala than gen ki bala sliang gen ya kata kawan padanda ba kil aman kila yo bantes ya kata kawan ki babang nagi babang tam bad hang ni urafi ula ang ba barabor habang nilej syakano kono ke jing khawai nangkong nang syap ki briu ki ai bai ta kawan ki babang andai hadin pade anda haba kala jan kut kata ke jing khawai ki ai na da ki jing bam la ne ki wan ki ba omda bang than ki ba phlop te andai ka ne ke jing ya tho jong u asher khun jongi bat kasara ka khun jong ka hela bat omner ngiyo ya kawan ka babang ka bathiang haswa ban kut kata ka jing khawai ti hangne baro ki breu ki kamen te kata ko poru ka meri kala pe yo khun jong ka Jesus Christ da ka jing ye bat da ka jing ta mesim kala ong be u thank you my son khoble shibone ka khun tu jisuru la shirum mon saka par kata ko poru Simon Petrus ula pe shan yo jisu marsi slembha anda habau jisu la pet kelas Simon Petrus ulang nangkong melawan ra ya kada kha anta pade kawan te sakai pade ka kamba ka bamen sale te
tu Jisu la kelih medan suggestion yang apan ai kena bangan sale tu Simon ula ang bed tan but bed kat kum ke hukum jong me ko master jong na unong hika jong na jingkeli kalong ba balai ba takawan ke bang hadu kata-kata kadau kalong ba dei namar ba kawan bed direct na ketu jong balai haleluya din nang ta kat ba kita gi pajba kidang syat kidang kemen kidang yamuja Henry Thomas Marway ulai rong sepo jong kata ka kamra bagi bu ya kawan ula perkhat kumno kani kala banlong ban ka kadau kum tau la sakama marway la sakale marway tib kumno kani kala banjia de perok naskam ya ka bamata ka sngiru ngan hapan pun kun ang ne was ngoy in sekendu pede haka benta ka balai jong kani series tela da pis ngop tanat ya kani series ka yara bantai ya ka jing imbriu jong pe ya ka jing ya dai jong pi baru ulai kham tam lai kata ka jing long sim jong pi ru sengau bha sa share sa like sa subscribe khnang ba kane ka khubor kan la ban po shu ki wei pede ki prabangen bar kita ki bompat ngai ru kham tam lai lai khublai shibun khublai jarngu in sekendu pat khublai shibun